chat menriu ko jingi ngai bangi kom ki khasi ni shim sting bhag mene ba ka kot ka khia namar ni snow ba ka jiniap ka dei kamon ka choble ola da yap arhusan snem nyong kamon ka choble la da yap laifusan snem nyong kamon ka choble mahar di ngasyong em ombaro ka jiniap kalong kamon ka choble ki samraj ki kila pernop yale di hakakiat nadu khanyo khat prasnem shudhi bhar mutlab dap arsan snem lai phos snem lai yap nong kamon uble em nri phos snem la bikli ki khasi jingi kanus snem ba menta ngala temen phi kanus snem nri phos snem ngila declare ngila temen kata kata kecing sautu bakla namang imut bangi de man embe tang new forward proposal nri don de ki jat pendriu ki be Islam ki Japanese ki American ki non Sweden ki Islam ngajem ki Japanese kai ke daw go prong ki be Islam bagayo pan puli ya kata kecing batai bagi priu hapo Japan ki Islam proposal shijong baka don le go ki district kaba ki ong ka Okinawa hakaba ki pini ki centenarian ba ki super centenarian kaba mot ki shispa snem ba ki sparpo shispa absan snem kumno ki priu ki labanim tam dei tangi wi angot daga district hi boro ko wi ki priu ki shispa arpo snem pada bang wahat ngayen kataw kolong nakarukom him kidan southly ki daw ki ba prong ba kita ki priu ki ba shong snong hapo Okinawa ki shispa arpo snem kataw ba ning kong kolong Kim Ju Khusrai, no worries. Kim Ju Khusrai, Kim Ju Ailat baga jing Khusrai, kan kecap dia ke jimot ke ciperkat baga jim ke jongki. Kiong haka research, haba ki wat, ki kentai ki badan ki kon ki baklan, bagi kentai ki badan ki kon ki bapang basitom, ki tu ki kentai ki badan ki kon ki bapang basitom, ki kakta bhai ki baga khati ya karta ke jongki. Kiong Kim Ju Khusrai ki kim step down step ki lech ki per ki pun khut ki nyut ki nya ki thiu ken bat nan tu ki mi se srok snong tang bani ong ki paras nong hey kum no pilong ki stang yaladi ya ka si da ka jingmen mangi ki khasi pat te bun sen mi se lap masen ki la tem briu shwa chana phabu to ki pro chana to kse chana to ki kitlisha shura ka jingdom jing tem briu ka tu ka ta nganong iti namar kata ngin persang ban pen kemen yelidi pen pale yelidi namar kata kade research kabala le pala da minjur bakata kade ka daw pala di pai shike kai kristan kani kalong ka uji sukre si ukrenong wat pusrai ya jingem kai pin bam kai pin di kai pin top wat perkat di kabala shai ni pat alpusnem satai la ya perkat lupa la ya dry le kusrai blin jawab semua alpusnem abong kabala shai le perkat Tagade kaba ngasmo ban pinsmo yangi kibadon hagani kapor kaba mata bangim don kam ban perkat kusai warsha baga jing kusai kan kejap ya ke jimut fat tongin pin kemen ya ladi pada ke jimut fat long ke tolong jaga baja ban aku amani thu ya bi ngani kapor kaba mata bangala mat daladi ya ke jing shisha baga tagalong shipos nam menshwa haga por banglang emily nadu araja pra hadu ajar khat pra ngakhia ga da jingkit nam da chat mriu ngathang yong ngachniam ngami nyang yong khat pra ngarem ngokat kamde hanga kani bangan kit ya kata ka chat mriu ngat kamat yalong kat balong ngas jang daga kamri masi kakam ka pengat ya ke jabi ngam perkat shu inu tangbat ka masi tang step ngaki lai shiteng pen kre ba me ka masi abang arung sa sambasi ningkong ngampet kanu ka et masi ka don ngapet kumnu kalong ka pladut masi ka he ne karit da he jing snow bang namala sutu prayo bun kadut katulun kata ka jingim bat kawan ka jingkala wat hadu ka dur khamat wat hadu narong sinong ka sting ngasutu baka ka ba kilap hapo Japan ya ka tao ba kiwi pa kiri bagata ka bandingkong kadi ka jing khusrai kalong shisha ka tao ba kama arpat karukom bam ka jongki ki bam kiong ki sange no shwa ba kumno kala ban long ban sange bam no shwa ban kadang kiong 80% shwa ban kadang sange no kini ki samla BPP menta direct jinglek kum tu dong phila kadang 80% kiong ngarba
ngalapin semutu yaki ya kata kabakinong Japan kyong 80% show makin kedang ni kasi kababun babun kambun jamlay min step mlap bam shimkat kabadon na po duli yo kowe ka kait bam mi yo kowe ka pleng bam mi dalawan pai shibit adep kam min mi laduna kam kat kami kat terja loj upet datnyan haban datap ismam kapo kondei kumta karukom bam kalau ka bamensau kadau kini ki bangi hapane pensau thu kenang bangin long ke jai beri ko long healthy ka basngu thu ka balai gede ka exercise ka ki ka sar ka trei ka ta kim ju shong thai kita ki beri ko shi spas nem mjulap ko ka sin bagin shong ka branda bagin pe beri ki ya ki yeng bat ki trei ki ta bat ka basau jingman jingere ke juki bo play haba puli ba ngas aban ong ba kinong Japan ru kinget ko manget mangiki kasi kinget ki lelum lewa kilet shaklau shamta ban shakri play kidon kilau kentang kidon kilau adong baka jingere ke juki bo play ka plong iki bat kita kiru komem bakin yo e kata ka bujrong nesila na mangiru ni sotu baka jingere ke juki bo play kalong ka babet ka babyang ni sumari le baleng imla abanim shispa arposnem ki baklis nem ngamata ke ong parden pin ayo kono ngamang badim shispa snem Balimlah larangi ginang banim namara tongin yo ya ka chatriu ka bakot ka bakya ngilasa kena kum ka chatriu ka kinja haba kimdan show kiriu temen hasnong atau mdonong sneng nong krau mangi yuban kena nginap kalalong ukni ukpa berikai ka chatriu haba jan kiriu temen ke thu khana paten pukit ya ka history kalong ka basnotna bantip ya la ka jong ka chatri ya ngin stang ya ka linti ka batmai jong ka chatriu kum ka voice of the people party bat ngin pen miru ya ki ban mi bujli ki ban peteng ya ka ne ka linti ban ya odu playun tur hu